pro bab kat sau. Kabriu ka bastat kate la kayeng Henry ka babiet ka liet no ya ka dala ki jong ki kti. Utau bayat hala ka jing bed u shep tieng ya utrai. Henry utau bamutulap hala ki lenti unyo ben ya u. Ha ka shuntur jong u babiet don u dieng ka jing sarong. Henry kirimian shuntur jong ki bastat kinri kendong ya ki. Ha ka bamdon ki masidap Kashang oit ka khut Henry ka jing mi shibun ka donda ka bor umasidam. Usaki ubashisha un lamler Henry usaki ubalam ler ukran ki jing lam ler. Unor ki ben uwat ya ka jing start te shem. Henry ka jing tip kalong ka bajem ya ubadon ka jing shampang. Kilay hakamat ubriu ubabiet temen yo iha u ya kirmyang shuntur ka jing tip. Kajing start jong ubasian kalong ban sungut huo ialah kalenti. Henry kajing biet jong kiba biet kalong kajing syukor. Kiba biet kir hibennya kajing rem. Henry hapadeng kiba bed don kajing monpa. Kadok not katib ialah kajong kajing ketang. Mat unong wei kale ha kajing kemen jong ka. Ya kajing jong ubaman on pan kelon. Henry kajing jan jong uba bed kan po don kalenti ka ba I kumba ka pet ya ubriu Henry ka bakut jong ka long kilenti ka jingyap wat ha ka barakhi ka do nut ka sngosi bat ka bakut ka jingmen ka long ka jing sngokhya u bakaladin ha ka do nut on pendap ya u dala ki jong kilenti bat ya ubriu babha on pen kadang na uhi Ubabiet usunget ya kaktian baro Henry ubriu ubasian ukmi pha yala ka jinglet. Ubriu ubastat ushep tieng bat ukan ria nakabasniu. Henry ubabiet ule meng bat usngan. Tau babitar shen unle biet bat ya ubriu ubasniu ki jing perkhat le isi. Ki babiet ki yok kanti ka jing biet Henry ya ubasian on penpong pan sniat ka jing tip. Basniu ungu akmat ubabha bat ubaman haki kardop jong ubahong. Ya ubaduk le isi wadala ujong upara marjan re ubariu spa udon bun kilong. Uta ubanyau ben yala upara marjan ule apom. Henry uba isin ya ubaduk suk utaken. Hatu kita kimbakla kiba perkat ya kabasniu. Henry kajing isin bat kajing shisha kinlong ya kita kiba perkat ya kababha. Ha kajing 3 minit baro don kajing mentoy. Henry kajing keren kirmiang suntur kalam tang ha kajing kerdo. Kapan senyat jongki bastat long kaspa jongki Henry kajing biet jongki babiet kalong tang kajing biet. Usaki ubashisha upalat yaki mensiem Henry utau bakaren yaki jing lamler upan long kajing syukor. Ha kajing syapting yo utrai don kajing shania kabakrau. Bat ki khun jong ukin yo ya kajakari. Kajing syapting utrai kalong kapukri kajing ya kaban kenria na kajing riam kajing yap. Haka bebun pat kalong kaburam usim Henry haka bakerdu beriau kalong kajing jod unong yalam. Utau betut bambitar udan kajing syampang kabakrau Henry utau bajendong la kamensim ukentiu ya kajing biet. Kado nur kabakhya kalong jing ya kado Henry kajing bisni kapenput ya kishing. Uta ubaban benya ubaduk upenle ranya la unong tau Henry uba isin ya uba kerdu upenon buram ya ya ubaman la kenyat penkelon hala kajing le sniu Henry uba hok udan kajing kermen hala kajing ya kajing start ka syong ha kado anut uta ubadon kajing syampang Henry ya kata kabaha ka kepo ki babiet la jupan pau ka hok ka penkentiu ya kajat penriu Henry kapop kalong kajing le ran ya kanu ka kanja penriu kajing snob ha usim ka don sha uta usyakri ubale start Henry kajing titar jong u kan long ya uba penle ran